heprit kynthei padang snem ka kerta ila do no ila ka jong ka jingim ha ka jingpluh ka wei ka ïing ha ka por kumba prabaji janmin ha ka khatnyo tere gulber arjap san ha ka shnong Sahsniang bi West Giant Hill District kat ba ka menjong i ka ba la khat wei snem kala lat da ka sa hadin ba ki thali ding ba shirkai kila bam do ya ka ïing sa ka jong ki kadi ka men ka blat kadai ka blat tip kerteng kum ka glorify ya kai kini ki arngut kide ki khon kynthei jong ba mewas shut up pat ka kong itai ma ya kai kat kum ki themei khubor balayolum ethu baha kani kapor kini ki khana ki don tang arngut apo ïing kat baka kami kadang don halenti ban let pai shala ye but ka glorify ya kai ka balayo sngo ya ka jingsawa na ka jingpluh jong ka ïing kala persyang kat bala pan kersiu ya ka para Henry imat bakamla shu pan pata ni la ka para shabar kala mi nala ïing pelet pertai ki para marjan ki pulit pelip ding ki balapai ha kani ka jaka kim shim na la shu ban ai jingarap na marba ka ding kala dep pan bam do ya ka ïing baro ka wei pat ya ki jingdon jingem Amalera ini atau di shoulder at berdebam. Kamu